Kablesi pun perlu pakai baru sesisin ngap yang subha yapi baru sekarang dengan YouTube channel dan keperluai nongrom. Dah kini kesingi i hakilat putai kubur baper hari kasi hari India amat keleng setelah kepertai kia keren ya kawai kamat ke isu kabedai buat kajinya kan at apa deng ke India buat ke Pakistan. Tekam longsyu ke bapala ya kiriu teman kiriu son kibla emma ki pore bamansua kibla haya kerta buat kumjur ki kena pulih bayo on pulih nak ikut history melathos bangari India bagari India mansua buat ke Pakistan kilong kawe hakapur madang sensyar ki British ini pait kumno kini ki arteli ki poino hakapan ya khlat mania long no la ka jong kari buat kai kadau bala pelong ya kata kacing khlat buat gini pait dru ya ki kenrum kenram ki belami hadian kani kajing penpra dan jing piano ya ka British India kawai kadai kari India kapangi ngisong isa mat kawai pade kadai kari Pakistan haulai August jong asnam kar kandai spa sapnyo ki British kilapet no na India hadian as pa tam kisnam bakilawan batsin syar dan bor ya ka British India lapia aki artli kiri ki balai lui ka India mat ka Pakistan ka India kan kentup ya ki Hindu pun pat mat ka Pakistan pat nak menta ki he pat Muslim ini snap lengkot menta kumnu kani kaja buat kumnu kani kajing penyakhla kalawan ra ya khoi nak jing patch nong ka bahetam haga history kumakhat san median ngot ki brio ki bade ki Muslim ki bahab bat lek sa East bat West Pakistan kat baki Hindu bat ki Sikh bat ki hab banwan sa India ban spen kan mau hang ni ka East Pakistan ka thau ya gari Bangladesh menta ka bla yo no ya ka jing lai lut bat sin sha daladi bat ka West Pakistan bat ka thau ya gari Pakistan ba menta hapadeng kan ni ki jing patch nong da ki million ki brio ki layap na ka daw ka jing sngo niam ka jing thangan or ka jing pang palat ya nyopsan hajar ngot ki kenthai ila sya bat bor bat sya ring marau ban suthu kumno ka ne ka ja ngini pet kumno ki British kila sensyar ha India ka jing ya kan an apa dengi Hindu bat Muslim ka judon wat aswa ba ki British ki sensyar ha India hendrai sibunru na ki Hindu Muslim Sikh ki persyang mat nem ka GM ka pasuk ka pasan hama ki British kila sensyar kila panon kam na kata kapoit kamangi ong ka divide and rule policy kila sim ya kilat kilanti kum ka census jong usnam khat praspa anyo puai mat pakindon laki jong kinong mi khamat ki badai ki Muslim na ka banta ki Muslim kani kalawan ra ya jing itu kanhun niam ka bakhlan ka jing itu ya ki brio da ka kanhun niam kala long kham kongsan man ya ka khtiet ne ya kiwi ki jing long tanrai ka bala pelong ya ki brio pan pech niu iwe da ka ne ka buat ki British kila panon kam ban jo sensyar kat bamon dak basim kabu nakadaw kajing yap herniam jong gibriu kajing du jing syania apa deng ki Hindu Muslim Kristan bat kisik kelas tang he kumno kane ka yalam sya kajing pia ya ka British India kinong India kila ku ala Islam ya kajing nat luit na kajing sensyar ki British hakathama ba ka banongkong ka perthai ka Britain kalawan ra ya ka ay malatip kum ka Defense Acts of India ka ba ay ki bor sipai ban kem ban set ya ki brio ki ba suba bakin penthut ya ka jing sensyar chongki ban om island makin yai lai luit ne kren lai luit kat ba ki mon hakasnam khat khandai spa khat khandai ki sipai phareng ki lapan yap ya ki jai ben riu sik kenthup kenthai sin rang bat khulung khana ki badang yalum ban rakhi ya kasnam thamai chongki sik nega New York kabakila penlong hajalian wala bak katuk ane ki ong baka nega jing penyap pen kadai jing sedang jong jing ele persya ya jing wan sensyar dan bor jong British ban suthu kumno lapia ya ke India ngidon kam ban suthu ya kinong san hima ne kinong yalam hakata kapor ujawa halar niru bot Mahatma Gandhi kini kilalong kinong yalam Joko Kongres kabadai keseng kabalai lam daki brio ki badai ki Hindu kabalai lam
banyak hi ban yo ya ka jing lai lui ki kwa ya ka India ka baye tali mabaro kin yo mani lai lui wan nakaliang ki Muslim Muhammad Ali Jinnah ulalong ulidar jong ka Muslim League uru ukwa ya ka jing lai lui ha ka banangkong bandon ka jing trilang ha padem ki Hindu bat Muslim handrei ha kisnem kat khandai spa sapho ka jing kwa ajung ukala kala ha ka ba ulakwa laga jong ka state negari nagbanta ki Muslim ha kasnem kat khandai spa life khandai ka Britain kala ya khun ha ka thama ba baar bat kala pandot kamru ya kinong India ha ka thama bon na kinong India kim soktunat ya kane uniru bat ukandhi ki kantat banyak khun handrei kila sedang na ka jing hi persya ka blatip kum ka quit India movement ha kasnem kat khandai spa sapar ka baderu ka jing yakhi ban penbor yang ki British ban pet no na India bat kane kelawan ra ya ka jing hi persya ban persya ya ka bor sinsyar ki British habaro koi ke India ha ka snam kat khandai spa sapulai ka khlam kelawan ha Bengal hadu lai million ki brio ki ladu no ya ka jing em bat sibun kinong India kingai bakane ka khlam ka dei na ka taw jong ka jing wat sinsyar dan bor ki doli ha ka bakut jong thama ba baar ka Britain kalamat ya ka jing luna pisa tangka kisnu thu ba kimla syu pan penyat Islam ya ka ri India komta kilarai ban mi no handrei ki klambu pat ya ka tarik lano kinmi ba kinong India klai i gani kala don ga jing khi phalo ha ki jing mut ju prakhat jongki ki Muslim ki don ga jing sep ting namar ki kham luna pat man ya ki Hindu pat kim kwa pan phia ya ka ri ki kan huan Muslim ki laplong na ka jing yakhi ha kal kata hau bana pra jong ka stem kar khandai spa sapun rio bandawa na ka jong ka khandu kani ka jing yakhi kala lom ka basneo kumba 1,000 hadu 10,000 ki brio kilayap mat kala pan miru ya ki jing khi bat jing yap ha ki wei ki menta jong ka ri ki British kila septem bayo kani ka jing yakhi karmanra ya tama padeng kinong song ga India kila rai ban pen kloi ka jing mi jong ki na India bat ban therkti na kinu ki jing ya kan at o prime minister jong ka ri Britain ulapan bana maka India kar sayo ya ka jing lai lut haswa jong bana Julai jong ka snam khat khandai spa sapopra pat kane kala hatian ba Viceroy bathamai sa India Lord Louis Mountbatten ula sa jet ha umach jong ka snam khat khandai spa sapinyo ka kam jong u kalong ban penbet ya ki kenrom bat ban persyang ban mi no nari India kham kloi kat pala ha banai jun jong ka snam kat khandai spa sapinyo ulawara ya ka jing penbana ba kendit ba ya kari India on phia bat ba India kan long lai lut house nam khat khandai spa sapinyo banai August ka balong kham kloi ban ya ka balabu kumta lapha ya Cyril Ratcliffe ubadai unong ya sai an na Britain banthau ya kilat kumdo ban phia ya ka India da ka ba pensyong na rem halor ka jinge phernem kilentirel bat kilentiyat ki kiwa ala aipor ya ulai penreu singi ban penwandur ya kamap jong ka South Asia urat cliff uladro ya ulain uba phia ya ki jella ka Bengal bat Punjab haki arbanta uklam ai ya ka Kashmir shanduru haka khatsau tarik August khat khandai spa sapinyo ka Pakistan kala penbana ya ka jinglai lut hadian sisngi kata saka India kala penbana ya ka jinglai lut ha ka khatsan tarik August jong ka snam khat khandai spa sapinyo ha ka takapor kini ki atli kiri kim siam latip baha ya pur sam jongki ki British kila e kini ki atli apa deng ka jinglumar jingmut na ka daw pur sam kani ka jingpia ha ki atli kiri kelawan ra ya ka jingya usnam bat kawai ni kini jingja kadai ha Punjab ki priu ha ba ki siam yalati baki don ha ka ri bomde ki ha ban mi no na ki yang kisem daki kalikulai kalimasi bat dakiral kumban nyaw million tam ki priu ki ha pan ya na India sa Pakistan ki weipat kumban nyaw million na Pakistan ki ha pan wan phai sa India bod na padang jong kini ki dong phetwir ki la ha pan sya thangan bat sya paniap kat badang ya halanti ki kan thai ki la sya bat bor bat kidnap bat dan pun na padang jong ki la sya on no ya ki jambu wat ya ki lok kemi ki ba armat la atak da ki dakat bat on no ya ka kapo jong ki syarut
katu kat ni ki kentai la penyap no daki kapa bat daki himen jom ki nang makit masyakam hakirunar ki wi pat ki kentai ki la penyap no eladi daga bano hakipung banai nak jing sya reng marau bat ke jing sya la dan bor ki yang kisem ki jing don jing em ki la sya thang bat sya tu no pasna ya ki jakasa basipur India bat Pakistan man persyang ban ajaka ya ki pet re ki bata ki million Henry Sibun kila tu no ialah kejing em namar kejing long duk kejing bompiang kasyong kasa bat kabam kadi bat nak kejing yo kem ya kejing pang kani kejing petwer ka bakrau kalapan kala bak labak ya kejing don kinong syong syong ka South East Asia serta jan barok ki Hindu kila pet na kinong ba kum na Karachi kabadon kumbasan phong pesan ki Hindu shua jong kejing peniklat kumba lailak ki Muslim kila syak pe no tang na Delhi kepada kenong ba jong ke India hadian ke jing lai lui kani ke jing penyaklat kala penyaklat ya kilong ye long sem walandu taki nyop hosnam hadian ki bahiyang hasan ki misim lala banyak kendu ka Pakistan bat India kidang ya syurut aduk mentaman ni kila yale ya kita ma aduk laisian banyak kini ya ke Kashmir bat sisin bat banyak kini ya ke East Pakistan kepada ke Bangladesh menta haduk mentang ila aban saki ya kejingkan at kabadan padeng ke India bat ke Pakistan hakapede bat ke Kashmir kilum kiwa bat uput sam palat yan nyop hosnam kampun wanya ka iwei point riu bilion gibriu kidang im hakasterniu jongkani kejing penyakla diperlok ba it shwawan bankut ngangai pilayo ya sibun kijing mentoy nakane kasturi hakapede bat kikenrum kenrab kijiru cerwat kibadon laslam ha hapadeng ke India pat Pakistan nadu ki por pasensyar ke British ya kari India jungi kublai sibun ngese kendu pat hakawai ke video